Kasing samla dihar haga khatnyo terik kelalengkot kelasdang ye kejingra ki tayo lekmen dihar week arjar arpun riu da ke lempung ye ko badminton. Kajing temu jong kasing samla ban penlong ye kini ke lempung ye lek kai badminton kalong ban lum ban lang ye ki para samla ha po shnong bat ban sei madan ya ki sap ki pong jong ki kun samla ha kajing ye lek kai badminton. Hakini kesngi lawan ban sakilang da upastor Precious Timong principal ke Riboy Synod College bat ubadeiru utrai jong ke zong hi i Rindia Production House kum ukongsan ha ke jingedan rengkat usamla Rubimon Sinkli Secretary Dihar Sports and Welfare Society usamla Marliki Sinkli President Seng Samla Shnong Dihar lembat kirkhot ke Seng Samla habakren na kini kesngi Reverend Pastor Precious Timong la ai ka jingero ya ka sing samla bakala la ban pelong ye kum kini ki lempung knang ban wanra ka jingeteli ha ka shnong ka tha ula kenturu iki kon samla ban pen mlin ye lede da ka jingele akai bat da ki kilan met ban night na ka jing sharp pen shoy ha ka jing di basniu kum ka kiat bat ki drop ula kentu iki samla ban ye le shitom ban don ka met ka phat ka bakot bakia da ka bashimenta ha ka jingele akai babunjan Upastor Precious Timong hakini kesngi ula no senyang da kesong pisa arpusan hajar tingka nak kebentai ke jinglut jingsep haki program beper hakini kata yau lekmen. Ski bakum ki samla hapo jong isnong pishim ban yaram kenang bagi parlok samla ki jongi kumba pila man na syakwan ba kinom ngam haki jing snio. It is a challenge kamlong ka besuk berlong kum kinong yalam haki seng samla pinyo sibon ki jing syakan thok ro pindon hi pindon ki parlok samlar ki pom ai ki jing itrilang rai hak por ka kum gata kwa ai ban kum tu pi ba pin trai namar ba kata jing trai stom ki jong pi ki ba menta kan long ki jing kar khu nak menta ka lawai pan mongi im ha ki ni ki sngi ki ba menta ki ba bon na ki kon samla ki jong ni ha ki snong ki thau ki la penlut ia la ki jong ka por ki jong ki ong no haki screen mo ngila balong kala balong haki phones kala balong haki tablets ki jongki kala balong haki laptop ki jongki mengenai try gini ki initiative ki bompi kum ke snong pishim kum ke seng samla snong bakin don kini kiwing try kita kan yara ki bikin mi na kita ki kamera ki gidon bakin yo i ya ki jingdon kam jongka sports ni ki activities ki la ek ban pau ya lagi jongki sap ki talent ki jongki tenak ban ta katang kwa ek ban congratulate ep kum ki nong kit kam jong ka seng samla ngatip ki babon ki jing e phila ban ikendo ha ki jing persang ki jong ki ban peniat ya kene ka tournament an rengi ngok men pan bangela ik ban yadon ha kene ki sngi bakene ki jing thmu ki jong pi na ki seng samla snong kala urlong ban ngodon ro ki jing kermen bang bakini program ki pp organize ki babon pedang ki kon samla kin la ik ban wan ban yeshim benta bat kan long ro ke jingker khu nak benta jong ki shimet bat kum jo ro baka snong hi kan la ban penmi mo ya kita ki ngala pisang ban keli ki activities ki fer ki don ke kim long limited kan haki sports hidon ki we ro ki activities ki wa pi phin le hakan ka week ki jong pi ngai baka tangin ha kita ki activities ki bon ngala ban i ki sab ki talent jong ki kun samla ki don hapo ke snong hang ni ha dihar dengan donro ke jingkermen bakata he kan long away ni kilat kapan te song ye ki kon samla ken don ke jing sungu e je la ke dong gesnong ken don ke jing sungu e ban tre ye ke kam ha ki imlang ke salang bakata he kan long ka jingker khu basisian ke sngi ken mi mo ki nong yalam ngila yo i ki la mi ki nong yalam na ke snong ke jong ki nang ni ha ki bobon ki liang po jong ke district bat kum joro shabar ting don ke jingkermen balang ba ken ke jing trish tom ke jong pi ken dang mi isu mo ki kon samla ki reu rong ba thai bet senrang ki ban contribute si sha ki imlang ga salang kala melong hak kuliah ke putih kala melong hak sports kala melong hak jingruai kala melong hak jingshat kala melong hak kino ki activities pat kata hi kan long haduk sa ka obha na ka benta ki weipan ngala persang hi ban keli ya presiden ni jong phimong ongkat kene ka wik penian no thì pan pio sponsor na ai phile kom no thì la persang si bani tho inga ta to kane bani ong ro ngi le stom mo ban yen ya ki lat ke lenti kom no bani ngin la ai ban yo ya ka jing yaram
Diang. Three six.